kani kadai ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban puli da ilusita sim kini kilong kimat bakong sam jong ka khubor kantu umunti rang bado Narendra Modi ya kinong shong shinong jong kari ban rakhi ya ka singi jeng lai lu da ka jing sosa rong ba jing ipo iping Play Deputy Commissioner ka West Giant Hills ya ka Natural and Craft Mart hapalau jong ka office Deputy Commissioner Bat ka Shillong la jong FC bat ka Langsning FC kinya kendo ya ka jing la kai bak hadu haka group jong ki la shai ka singi Menteri Rang Bado Narendra Modi ulakantu ya ki brio jong kari India bakin rakhe ya ka singi jing lai luit da ka jing so sarong bat jing ipo iping da ka bashin ya ka kular bante ya ka Vikshit Bharat ne ka India ka badap babyang bat bala banyeng halaki kijan Habakaran ng bakaran san social media Modi ulapan shlori kinong shong shinong bakin ya mi rinti bat ay burom ni kinong ya lai luit jong kari Shoshu Menteri Rang Bado ulakantu ya baro bakin penher ya kalama lairong haki ying joki hapo ka har ghar tiranga campaign Deputy Commissioner ka West Giant Hills District Abhinav Kumar Singh IAS ulaple nin kasngi ya ka Natural and Craft Mart ka jaka de tiar jong ka self-help group hapalau jong ka office hi Yakini ka dukan de tiar la kershan da ka bor pinya district ka Ministry of Rural Development ka DDMU bat ka Meghalaya State Rural Livelihoods Society bat ka jing tumu jong ka long ban plela iki self-help group bat kinong sengkam na jong hakinong kendong bakin don ka jaka yau ka babyang Deputy Commissioner ulapan shlori ke self-help group bakin pentikna ya ke jing bahaki mar ke jing shalan mar ke bayaine ke jing shna ya ki mar bun rukom ke basong bat kentiu ya ki District Mission Manager Uba Arshadab ulong bakane ke yau detiar ke nyaram ban penyeso ya ke jing penni mar bat ki yau ki bane Kimar bade hakane ke yau kilong ushinrai la kadong kangap ki musli musla ki jingbam balashen bat ki tiarsnakti Ka Parliament kalapulat ya Taxation and Other Laws Amendment Bill arajar arphon rio hadien bakaraja sabha kalapan phaino ya ka Money Bill shakaluk sabha hadien ke jingyatai Namar ba kadai ka Money Bill ka Raja Sabha ka la tang ban ajimut ya ki jingpen kala ha ka ba ka Lok Sabha ka la ban pediang lani kentai ha bajubab ya ka jiatai ka Menteri Pelatangka ka Nirmala Sitharaman ka la penshai ba ka an kam shim khajna lani ka nu ka dor ha ba penyat kam ya ki nong pendon kam UPI bat ba an hap siu khajna na ka benta ki jingsiu leng ba ki ko digital Kala ong baka jingpen kala baya day bat ka UPI ka long tang kalat ban penla ban le ya ka aka ka bakim lat bat baka sarkar kam don jingtmu ban pa ikinong kayi barin ban siu ya ki MDR charges. Ka Indian Army Recruiting Office Shillong kan penlong ya ka rally penrung kam sipai na kabanta ki candidate balajet na baro ki district jong ka Meghalaya ha 58 Gorkha Training Center Happy Valley Shillong na do ka arpho artarik hado arpho santarik unailar arhajar arpho rio Kajing penrung kam kan kentup haka kam Agniveer General Duty Technical and Tradesmen na kabanta ki bela pass class 10 but class 8 Kibashajet kideban report hakapur lashitang min step haki tarik bat singi balakadaw haki admit card bat ban ru yaki original document kani karali kan kentup yaka East Khasi Hills East Giant Hills bat Eastern West Khasi Hills haka arpo artarik unailar nakabanta ka West Khasi Hills ka ribhoy bat ka South West Khasi Hills en penlong haka arpo lai tarik unailar bat nakabanta ka district ka Garo Hills bat West Giant Hills en penlong haka arpo South tarik unailar Ka Meghalaya AIDS Control Society Max kan penlong ya kejing pensyai pensung tu patba kaban ne arbanai halor kejing pang HIV haka leng kejela kaban sedang nadu menta kasngi da ka ba pai khamat sha ka ba let test jing sumar jing yada ba jing penduna kejing sha kan tho ni pet ben Menteri ka kot ka kya oba wailat miki shilla un pelat ya kini kejing lap pensung tu patba Haledikin College Shillong
Kani ke program kan kentup ya barok khat atli ki district hakaba penlong ya ki program pensai pensung tu pa haki shispa arpondri tali ki shnong kumbalai hajar sen ki jialang haki school prapusan tali ki program penlong haki college bat ke jinglik rung haki khatsan hajar tali ki rempeying Kamax kan penlongru ya ki program baper kum ke jing pha shim bentai ki pa ki flash mob bat ki jing a jingara pakerpang Project Director Dr. KL Yaubor ulong bakani kejing alap kan kentiu ya kejing ajing tip ke batikna ke baphat test shua kapol bat kejing syak sumar. Lapin long kenang ya kene ke program hadian balalam bakidan hadu sanspa sanpo plangut kibriu kiblayo ek HIV tang hapdeng ubenai yayong bat ubenai jeliu. Kene kedai ke Akashvani Shillong ke buan lam shapi ya ke kubor. Kat bagari kedang penkre ban rakhe ya kesni lai luit ba prapo jongka ka Akashvani News Shillong kan malam shapi ya ki jingtip bakerpang halor ka lama lairong kari India sobha ab bat sangap ya ki jingbatai shapang ka lama lairong kari kene kalong ka jingbatai ba menta kasngi Haka Republic di ka banyo ponyo la saki ya ka jingwan ra lang ya ka mensim idri ba ya ka jingklan tin rai hadordu ka badon hapo ka run of Kutch haka Khawput district jong ka Bhuj ka badon ha Gujarat. Kalama kali ka bahedo haka perthei balashna da ka khadi lapini haka rukam ka bakrau bat ka ba itanat ringkan ka buram bat ka jingsngau sarong. Kini kalama lairong kali kaladon hadu aspa aposan phut ka linter shispa sanpho phut ka pinkyang bat ka khya kumba 6000 sauspa kilo sakawai pat ka jingjob layo padyang da ka Andaman bat Nicobar Island min haka arterik ujemmang 1000 arphonriu ka Andaman kalayo ra ya ka nam Guinness World Record bathmai da ka bapli ya kalama lairong kali ka bahedo ka balashna hapo Yakani layos banle haka Swaraj Dweep yakabala jutip menchua kum ka Havelock Island kabadon Habi of Bengal. Kani kalama lairong kali balashna hapo ka jrong nriupo mitar ka lenter bat saupo mitar ka penkyang. Kumba aspa ngut ki nongngam kila eshimenta hakani ka jingpersyang kabalong ka jingjom. Katul mentan kalong kecing batai bakerpang halor kalama lairong jong kari India. Ini beteng biang mentah bat ke kubur. Haka 135th Duran Cup Arajar Arpon Rio kanong se Sports and Cultural Club kala job ya ka Mumbai FC dahnya gol lanot haka jele kai bakat du jong ka Group E HJN Stadium Shillong hanen kasni. Dakane ke ching job kanong se SCC kala poi haka kadan ka baar da ka bayo khurusau points kumjo ru kalang sling FC. Shillong Lajong FC kalapoi haka kadan bahakli haka kanhun da ka bayo kur 100 point baro ar Shillong Lajong FC bat kalang sling FC kenya kandu haka jele kai bakat du jongka kanhun jongki lasai kasni State Archery Championship jong ka Meghalaya kalasdang nin kasngi Hasai Center Nehu Campus Shillong haka ba shispa khat prangut kinong siat khnam nakaling gajala kinawan banya shimbanta haka ni kalampung kajingele kai ka bane laisngi kalong kum shibanta jong ka jingpen kre ka Meghalaya ban penlong ya ka National Games ka balai pau khandai ha usnem arajar arpo nyu Ka Secretary jong katanat sports ikong Isawanda lalu ilaong baka surkar ka ajing kersya ni ka sports club ng baka jing rap pisa ka jing ajing hikai kinong ilek kai ka jing penbiang ikitiar kitar bayade bat ka sports bat kibayde ki jing don kamba kongsan Ilaong balajan laipo khandai klur tingka ka pisa la dek ban pelat na ka san posau klur tingka balamang na ka bentaban kentiu syaplang ya ka sports. Kinong siat khnam ka Meghalaya dang shen kilala ban penpa ya ka jing tibet jongki ha ka Khelo India Tribal Games. Katto ko kubor ka lakun na ka Akashvani Shillong ha ka po prabajing in sobat ka Akashvani Delhi na ka benta ka kubor ka ktin Hindi ban penbu da ka kubor ka ktin pareng ha ka po pra khat san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong